Daga jing sokia ka bajur halor ka jing lap ka khardap ka bala mang ban long kum ka entry checkpoint ka ban parking ye ka room ka mi jong ki mender bat barjala ka badan umling riboy district kala kala long pan ban tang ka covid testing center na ka ban ta ki breu ki barong sha ka ni ka jilla na kaliang ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKGGP North Khasi Hills District kala berngam sundan ban bu no hi daga khardap talasi mender ha ka ni ka jaka ha umling Yakani lalap mentarski haga jingle jurep ke basendat daki noilam jong ke FKGGP North Khasi Hills District hapo haga jinglam jong ba lumlang maunai Senior Vice President haga jingle dan lang ru ki dukot ki bakentup yau nowa kongsted uba divorce khan uban roy wa lang lembat ki wedi ki dukot jong kaseng haga jingle jurep ki nong yalam ke FKGGP kila pet kmi benya halo haga jing trai kam jong ani ka khardop ka badan umling haga bakila lap Bakani ka khardop kalasham khia ban pechmi tangi ki togi barung shap shapo ka jalla hakabai dei ka jinga dai ka khlam covid khat khandai lalap ru baki jingduna hakani ka khardop ka long ka jingbam don ka labor department ka jingpen bet pen biang ya ka jingdon kam ki nong up ki ba apa hakani ka khardop entry checkpoint kham tam ka jingdon kam yaki kali ban pet ngor ya ki togi ba persang man yat lat na kani ka khardop entry checkpoint kat ka jingwan jurip jengin tas ngi habai dei berkani entry juga entry dan checkpoint kat ka jimlap na kaliang maseng mata kam pada dei sisa kata ka entry lane ka exit point ka ba kibu akne na benta ban pentrai kam hok sisa ya kata ka kam ka ba ki breu ki manabar kila ban rungsuk hakne ka jaka jungi ndrai kat ka jinglap jeng seng mata gilap ba wat hadu ki labor department ro kam semdon angne ni i bagi labor ki entry har kum ka jong ka tourism kum bagi lek turis ndrai kat ka jinglap jong ka seng pat matang i bagi bon ki labor hi ki balek bantrai banta sepo Meghalaya ki kim sim ya ka ta ka rukom ka badai ban le abai dei bat ka jing tes bat jing pek benia ikot isla ke jengki dan kalian keseng hi ke kerpat jur ya ka sarkar bakam dei ban pensiun penthame yengi abai dei bat kene ke jing tes bat ka jing pek benia ikot isla jengki mender ki ban rung sekari yengi ndrei kene kalong penban tang ban penthame yengi pek ba bangiyo ban ong bakala don ka entry point hangne apa umling ndrei kene ka sulong penban tang ka jing penthame yengi ki pek ba ginong song snong jong ga jala Meghalaya hi berhoi ndrei kat ka jinglap jong ka seng menta kalap wat iki kali ki ba phet ki ba yak men miet ki ba siat baik nang teiro ndrei na kaliang jong ki security ki laong persya ba ngimdon ordar bangin be e ka gitu ki kali ki ba yak nane atau kan don jingmut ayu ada kirius new kimut bandrong akan ka jaka kim siu phet baik nang tei kirius new hi bunsin ju phet baik lane ki juyat baik ndrei ban be yaki ane ban thuat yaki kim sim la ai bor yaki dan nakaliang jungi ngi kerpat ya ba prestun bai lawan play wan play ba prestun ya kene kuma pikular aga tu usngi ba play ya kene ka entry point kuma pi ong ban pin pentrai kam hok eka ndrei ke ga ba pitok pi sukor yangi ya ki pej ba jong ka Meghalaya pej ba yo ki pej ba kin sa sukor ro ya pi pinju dan kaliang jungi ngi dawa ban ngi kerpat ba ngi da kre hi ala deru ba la da sarkar kamla ban pentrai hok ngi manse ban bu no de git bat ngin talasi hi dala de ya gi manda atau por wanam ong yangi bang pen khan ya ka an ndrei dei ma pi unong sna an ba pimla ban sna ya ka an ga ba sisa ngim ban se ngi kumu pej ba unong song snong jang gari bat ka jai jelah hi berkawai ngim ban se ban yang ban talasi hi dala de agi khardop jong ki jaka bo fer hagi unit bo fer bat hagi district bo fer namanta ban imsuk imsan kari bat ka jai